mi sakawai pat ka Khubor ka bas sngewsih na ka benta ka Spain shwa ka jingit ka World Cup ka jongka bat paitbah no ka Croatia iaka finalist squad jongka na ka benta ka FIFA World Cup jong snem arjar arpun reu ka ba nakaliang jong Luka Modric ubade wayne kirang ilkai ubakan sai unsai lekai iaka World Cup ka basan sin ka jongo ka balak banderu ka last World Cup ka jongo namar ba uladon saupil snem karta bat kini kita ki arpun rungut ki rangil kai ki ban sami khmat na ka banta ka Croatia ha ka World Cup ngan sapule khandiet na ki goalkeeper ki de Livakovic na ka club Zagreb Kotarski na ka club Copenhagen upandor na ka club Hull City bat nakaleng ki defender pa Guardiola na ka club Man City Celta na ka Real Sociedad Usutalo na ka club Ajax Ostanisic naka Bayern Munich, Upon Gracic naka Florentina, Erlik naka club Jalian, Bat Woskovic naka club Tottenham, Bat naki midfielder pat kide Luka Modric naka club Milan, Ukovacic naka club Man City, Upasalik naka Atlanta, Ulesic naka Torino, Ususic naka Real Sociedad, Ubaturina naka Como, Ujakic naka Osbok, Ususic Biang naka Inter Milan, Umoro naka Bolgna, bat Fruk naka Rijeka, bat nakaling ke atakar pat kide Perisic naka PSV, Kramaric naka Hoffenheim, Budimir naka Osasuna, Pasalic naka Orlando City, Musa naka Dallas, Matanovic naka Freiburg. Te perlok kini kita ke arpun rungut kirang ilakai, ki baki kerteng joki gilang korok keram ban pule, like no tang kita ki player ki balak kampau. Bat balai ngaong bami sakawai ka Khubor ka bas sngewsih na ka benta ka Spain shwa ka World Cup namar ba way na midfielder jongka ugdeur urang ilka jongka Barcelona katau Fermin Lopez hadin boli amat ia ka jing injury na ka kejat ka jongo onam la syu banyedon menta bat ka Spain ha ka World Cup bat kumju ru Lamine Yamal hadin bolamat ia ka hamstring injury ha ki benai ki baladep laong ba Lamine Yamal uladon kata ka jing artatin ban la ban sedang ia ka jing ilkai kata ha ka group stage ka bahashwa jong ka World Cup Persia ia ka Cape Verde bat kumjuru Persia ia ka Saudi Arabia anrai ka Spain kala karmen ban sadan biang io ha ka jing ilkai ka bakhadu jong ka ha ka group stage Persia ia ka Uruguay Khubor bun wat nam klet ban subscribe na ka banta ki update thamai like but press your bell icon